ngor na ka ktien ka jong U Blei. Ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 20. Ki kyntien kiba ong kumne. Hynrei U Blei u la ong ha u, A me uba bieit, ha kane ka miet yn pan noh ïa ka mynsiem jong me na me. Ki jong no te kin long kita kiei kiei ïa kiba me la khreh lypa? A me uba bieit, ha kane ka miet yn pan noh ïa ka mynsiem jong me na me. Ki jong no te kin long kita kiei kiei ïa kiba me la khreh lypa? To ngin ïa pyndem khyndiat ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Namar ba ngi don ha kane ka por kaba ngi lah ban sngap bad ban shahshkor ka ktien ka jong me. Ngi duwai ba men plie ïa ki jingmut, ïa ki jingpyrkhat ki dohnud jong ngi, ba ngin lah ban ïohi ban sngewthuh me wad bad me kwah aïu na ngi ha kane ka janmiet. Ba ngi ïohsngew ïa ka sur bad ïa ka jingkhot ïeit jong me. Ba la ka dei ba ngin ïa pynbeit ïa la ka jong ka jingim, ngin leh kumta A Blei bad ngin ym pyneh ïa la ki jong ki dohnud. Nga duwai ba men kren bad ba men ïaid laitluid da la u jong Mynsiem Bakhuid jong me hapdeng jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Phi, kane ka bynta kaba nga la pynpule hangne ka dei shaphang ka pharshi, shaphang u riewspah uba bieit. Ka don ka por kaba U Jisu, la don kiba kylli jingkylli ïa U Jisu. Haba ngi pule naduh ka dkhot kaba 13, la ïathuh ïa ngi. Te uwei na uta u paidbah u la ong ha u, Ko Nonghikai, to ong ha u para jong nga ban ïa bynta noh ïa ka bri bad nga. Sngap. Ki don ki briew kato ka por kiba wan sha U Jisu na ka bynta ki jingmyntoi ha kane ka jingim kaba kynja doh. U Jisu la jubab bad u la ong, Ko briew, uei ba la pynlong ïa nga u nongbishar lane u nongpynïabynta halor jong phi? Nga ngam dei uta u nongpynïabynta uban ïabynta ïa kata ka khyndew ka shyiap ka lum ka wah hapdeng jong phi. Te U Jisu u la tip ïa ka dohnud jong uta uba kwah ban leh kumta. Ba u don ïa ka dohnud kaba lalot, u don ïa ka dohnud kaba khwan, u don ïa ka dohnud kaba ïeit ïa kane ka pyrthei, u don ïa ka dohnud kaba ïeit ïa ka spah jong kane ka pyrthei. U kwah ban ïoh ïa ka bynta kaba u dei ban ïoh. Ba u da kwah ba uta u para jong u un ïa bynta noh ïa kata ka bynta, ka lum ka wah, ka khyndew ka shyiap. U Jisu haba u peit ïa uta u briew, u ïohi ha uta u briew ba u don ïa ka dohnud kaba kynriang. U pyrkhat beit tang ïa ka jingim kaba hangne ha sla pyrthei. U pyrkhat beit ïa ka jingbit jingbiang jong kane ka jingim kaba kynja doh. U da sngew kyrkieh eh ba dei ban ïoh noh ïa kaei kaei khnang ba kane ka jingim ba kynja doh kan bit kan biang bad kan ïaid beit noh. Phi, kata ka dei ka jinglong kaba don ha une u briew. Te U Jisu u kren ïa ka pharshi. Bad hashwa ba un kren ïa ka pharshi, u la sneng ïa uta u briew da kaba u ong kumne, To sumar, to kiar ruh na ka jingkwah lalot baroh. Sngap, sa kane ka kyntien ba U Jisu u ong, namar ka jingim u briew kam shong satia ha ka jingdap kyrhai kiei kiei kiba u don. Me mut ba lada me ïoh ïa ka spah jong kane ka pyrthei, me mut ba lada me ïoh ïa kata ka jingkwah jong me, me mut lada me bit me biang ha kane ka jingim kaba kynja doh, o me mut tharai ba ka jingim jong me ka shong hangta, ha ka jingbit jingbiang jong kiei kiei baroh. Kynmaw U Jisu u ong ba ka jingim u briew kam shong satia ha ka jingdap kyrhai kiei kiei kiba u don. Ki briew kiba duk kiba kyrduh ki pyrkhat ba tharai ynda haba nga la bit nga la biang nga la riewspah. Lehse mynta phi don ïa ka ïing tin. Ka ïing kaba tang kat ban shong ban sah. Phi pyrkhat ynda nga ïoh pisa ngan shna da ka ïing maw. Bad ynda nga la ïoh da ka ïing maw ngan sa thied kali motor. Nangta ngan sa kham bit kham biang bad ngan kham riewspah ka jingim jong nga kan suk. Hynrei em, wat haba la ïoh kita kiei kiei baroh, ym don jinghun bad ym don jingsuk ha ka mynsiem. Kiba bun bah ki briew ki pyrkhat ïa ki jingpyrkhat kiba kum kita. Da kaba ïoh ïa kane, da kaba ïoh ïa katai, da kaba nga long kumne, da kaba nga long kumtai, ki pyrkhat ba ngan hun ka mynsiem, ngan suk ka mynsiem, ngan sa im ka jingim kaba kmen, ka jingim kaba dap, ka jingim kaba bit kaba biang. Hynrei pynban ynda la ïoh ïa kita kiei kiei baroh, ka mynsiem kam don jinghun satia. U don uwei u rangbah briew u wan sha nga ha kawei ka por. Bad u ong ïa nga, ko Bah Wahlang, sngewbha seh ban duwai lem na ka bynta jong nga. Nga peit ïa ka dur khmat jong u kaba thang ïong. Nga peit ïa ka dur khmat jong u kaba diaw. Ka dur khmat kaba sngewsih. Ka dur khmat kabym don jingsuk satia ka mynsiem. Nga ong ïa uta u rangbah, balei ka jia aïu bah, balei phi long kumne? Bad u la ïathuh bad ong, nga dei u briew ba riewspah. Nga dei u briew ba bit ba biang. Nga dei u briew uba pahuh pahai na dong sha dong. Nga don ki ïing ha sor Shillong. Nga trei nga ktah ka business ka jong nga kaba heh. Bun bun sien u ong, haba nga shim, haba nga leit sha ka jingtrei. Bun bun sien u ong, nga bat ïa ka pisa ha kti, nga peit ïa kane ka pisa, bad nga kylli marwei marwei, balei ka mynsiem jong nga kam suk. Nga don kane ka spah ka rhai, nga don kine kiei kiei baroh, hynrei balei ka mynsiem jong nga kam suk. Kata ka dei ka jingim kaba u la ïaid lyngba uta u rangbah. Ba dei hangta keiñ ba U Jisu u kren ïa kane ka jingshisha ba ka jingim ka jong u briew kam shong ha ka jingbit jingbiang, ha ka jingim ba kynja doh, kam shong satia ha kine kiei kiei baroh. Nangta U Jisu u la bteng da kaba u kren ïa ka pharshi. U ong ba ka bri uwei u briew ba riewspah ka la sei bha shibun. Te u la puson ha lade u da ong, kumno ngan leh? Ngan leit bad naba ngam don jaka ba ngan lum ki soh jong nga. U la pyrkhat ha lade u ong, ngan leit noh ïa kine ki thiar kiba rit, kine ki thiar barim. Bad ngan tei ïa ki thiar kiba khraw. Te hangta ngan lum ïa u kew jong nga bad ïa ki mar ki jingrep jong nga baroh. Bad ynda haba nga la lum ïa kine ki soh ki pai ki kew ki jingrep baroh. Hangta u pyrkhat ha la ka mynsiem uta u riewspah, u ong, ngan ong ïa la ka mynsiem, ko mynsiem, pha don shibun kiei kiei ïa kiba la buh lypa la bun snem. To shong suk ko mynsiem. Wat nym khuslai, wat nym lynga, wat nym bun jingmut pyrkhat shuh. Shong suk shong saiñ, shu bam shu dih, shu leh kmen, shu leh sngewbha, shu leh sngewbha. Wat nym khuslai ei ei shuh. Hynrei ha kaba kum kata ka por la wan ka sur na U Blei kaba ong, a me uba bieit, lada ha kane ka miet yn pan noh ïa ka mynsiem jong me. Me klet mo ba lada yn pan noh ïa ka mynsiem jong me, ki jong no kine kiei kiei baroh ïa kiba la khleh khreh lypa kin long? Hangta u Jisu u la pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong uta u briew uba la lot, uta u briew uba khwan, uta u briew u bym don jinghut, bad u briew uba la bakla ban pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim. Peit ïoh don na pdeng jong phi, phim long kiba riewspah. Hynrei ïoh phi bakla ban pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim. Ïoh ba kumno re kumno phi pynshong nongrim ïa la ka jingim Khristan tang ha kane ka jinglong kaba kynja doh. Hadien ba ngi la heh la san, la dei ka por ban shongkha, lada kynthei ne shynrang, la poi sha ka shongkha shongman, nangta la ïoh khun ïoh kti, ynda la ïoh khun la bun kam sa ban ïa bsa, ban ïa pynbiang, ban leit bylla, ban leit rep, ban leit trei, ban ïoh ka bam ka dih, ban pynbiang ka ïing ka sem. Hadien nangta ki khun la nang ïoh kumto pynleit skul baroh khoit. Hadien nangta ki tyllun ki sngi ki por nangto, bad nang ïaid nang ïaid ki por ki snem nang ïaid, wan ka jingïap bad ka kut noh. Ka jingim lehse ka shu kut tang ha kaba tyllun kumta, ha ka jinglong kaba kynja doh. Dei na kata ka daw U Blei u pyndonkam ïa kane ka kyntien, u Jisu u ong, A me uba bieit. Kine ki kyntien, A me uba bieit, don ka khubor kaba khraw ha kine ki kyntien. Bad khnang ba ngin ïashai hangno ka jingbieit jong une u riewspah ka don, ngin ïa wad ïa kata. Balei ba u Jisu u ong ïa une u riewspah, A me uba bieit, lane balei U Blei u ong kumta? Hangno ka jingbieit jong u ka shong, balei u long ba bieit? Ka daw kaba nyngkong namar ba uta u riewspah u pyrkhat ba kane ka spah kaba u don ka la biang te na ka bynta ba un ïoh ban im, ban shong, ban sah hangne ha sla pyrthei. Kata ka dei ka jingpyrkhat jong u. Bad bun ki briew kiba pyrkhat kumta. Bun ki briew ki bym don jinghun. Bun ki briew kiba pyrshang ban ïaleh shitom, ban kynshew ïa ka spah jong kane ka pyrthei, ban ïa beh ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Ym don por shuh ban shakri ïa U Blei. Ki don ki khep ki khep ba wat ha ki sngi U Blei ruh ki don kiba trei, kiba ktah, kiba kamai kajih na ka bynta ban ïoh ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Bad kiba kum kita ki briew ki dei keiñ kiba bieit, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar haba ngi ïakren ïa ka jingriewspah, ngim lah ban klet ïa u Solomon. U Solomon u la bakla. U la bakla. Bad ha ka kitab Ecclesiastes kaba u thoh hi ma u ïa kato ka kitab, u Solomon u phla shaphang ïa lade ba u la bakla kane ka jingim. U don lut bad u ïoh lut ïa kiei kiei baroh. Ngam don por ban kdew lut ïa kita kiei kiei kiba u Solomon u ïoh. Shu mutdur ma phi, ym don shuh kaba um ïoh. Namar u phla ha ka kitab Ecclesiastes, u ong ba baroh kaba ka khmat jong nga ka ïohi, ngam ju khang. Nga ai lut, nga pynhun lut, nga pynïoh lut, katba ka khmat jong nga ka ïohi, katba nga kwah nga ïoh lut. Hynrei sngewsynei ban pyrkhat ïa u Solomon ha ka jingthoh jong u, ha kaba kut u thoh ïa ki kyntien bad u ong, ha kaba kut nga shem ba ka long ka jingthala bad ka long kumba beh ïa ka lyer. Ym ïoh ei ei ruh em, lada kynrup katba kynrup, beh ïa ka lyer, ym ïoh ei ei ruh em. Te hangne keiñ ba ka kitab u Jeremaïah, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 12 ka ong, Ynda kumta ki nongbah Juda bad kiba shong ha Jerusalem kin leit hiar ha kita ki blei kiba ki la ainguh da ka jingiwbih ha ki. Hynrei kin ym pynim ïa ki satia ha ka por ka jingjynjar jong ki. La ïa pynlong blei ïa ka spah. La ïa pynlong blei ïa kiei kiei baroh ki jong kane ka pyrthei. Hynrei ynda ba ki jingjynjar ki wan lap, kita kiei kiei baroh kin ym lah ban pynim bad kin ym lah ban ïarap ei ei ruh em. Ka jingim ka jong u briew kam shong te ha ka jingdap jingbiang jong ka spah jong ka pyrthei. Ka jingim ka jong u briew kam bit, kam long te ba ngin shu shaniah bad sngewshngaiñ ha kaba ngi don ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Kynmaw shisien kawei ka jingjia ha kaba uwei u riewspah sha kitai ki jaka kiba long ki ri shyiap. Hooid, u la mih nangta na kawei ka shnong ban ïaid sha kawei pat. Bad ki riewspah ha kato ka por, haba ki leit ki wan ki ju pyndonkam da ki ut ha ki por kiba mynshuwa ban ïaid sha ki ri shyiap ba jngai ba jngai, na kawei ka nongbah sha kawei pat, ki nongkhaïi kato ka por. Uta u nongkhaïi u la kit ïa ka ksiar, u la kit ïa ka spah, u la kit ïa ka pisa ha kata ka ut ka jong u, lem bad katto katne ka um. Ynda ba u la ïaid, la ïaid, la ïaid nangta, ki ri shyiap ki dei ki jaka kiba ma bha ban ïaid, ba lada phi bakla lynti, da lei lei ruh em, ka long kaba eh ba phin lap biang ïa ka lynti kaba dei. Namar kat shaba phai tang ka shyiap suda, shano ïaid, lada jah ka long kaba ma bha. Kumno re kumno u la kum ïohthiah. Ha ka por ba u ïalam ïa ka ut jong u, u shong halor jong ka ut bad u la kum ïohthiah ba kata ka ut ka la ïaid ïa ka lynti kaba bakla. Bad u la sngewthuh ba kam dei kane ka lynti. Te la nang ïaid, nang ïaid bad ym poi shuh. Ka jingïaid lynti kaba dei ban ïaid ar sngi lynti la poi, hynrei ym poi shuh. La dap lai sngi ym pat poi jaka. Ka um ka la nang lut bad ka jingbam ka la nang lut. Ka jingthynrang um ka la sdang ban wan kata ka por. Hynrei ym don um ha ri shyiap. Bad ynda la nang ïaid, nang ïaid kumta ym lah shuh ban lap hangno hangno, ym lap shuh, ym don jaka ba don um. Ha kata ka jingthynrang um kaba un sa ïap noh, ïap thynrang, ïap tyrkhong hangta. Ha kaba un sa ïap noh ha kata ka jingthynrang um, u la peit ïa kane ka ksiar, u la peit ïa kane ka pisa kaba u rah shikhung hangta. U la ïam marwei marwei ba kata ka pisa kam lah ban pynim. Kata ka ksiar kam lah ban pynim. Wat lada u don kyrhai ruh, hynrei kam myntoi satia namar kam lah ban pynim. O don na pdeng jong phi, ïoh phi bakla. Phi pynshong nongrim ïa la ka jingim ha ka pyrthei. Ka pyrthei te kam don ei ei. Hynrei phin sa babe bad kan ym lah ban ïarap ei ei ruh em ïa phi. Phi donkam ïa U Blei ha ka jingim jong phi. Phi donkam ïa ka um jong ka jingim kaban pynim ïa ka mynsiem ka jong phi, kaban pyntngen ïa ka mynsiem ka jong phi. Bad dei namar kata ka daw U Jisu u ong ba uno uno uban dih na ka um ïa kaba nga ngan ai, un ym sliang shuh. Ka jingim jong nga bad jong phi ka long ba ngi dei ban mad, ngi dei ban dih, ngi dei ban pynthikna ba ngi la dih ïa ka um jong ka jingim, khnang ba ngin ym sliang shuh ïa ki jingthala kiba bun jait jong kane ka pyrthei. Sa kawei pat ka daw, balei ba une u briew u long briew ba bieit, balei U Blei u ong ïa u, a me uba bieit. Ka daw kaba ar ka long ba une u briew um ju pyrkhat ba ka jingïap ka beh nadien nadien jong u. Katno ngut na pdeng jong phi kiba ju pyrkhat ba phi la nang jan sha ka jingtep? Man la ka snem ïa rakhe khamtam sha ki jaka sor kiba la kham ïa leh standard, nga lah ban ong kumta, ïa rakhe kynmaw ïa ka sngi kha ka birthday ka jong ki, ïa leh kmen man la ka snem. Hynrei katno ngut kiba kynmaw ba man la ka snem katba nang rakhe sngi kha la nang jan sha ka jingïap? Nga ngeit phi ïa mynjur ïa kata. Lada buh ïa phi ban ïap 60 snem, mynta phi la don 40, sah sa 20 snem, hadien 5 snem, sah sa tang 15 snem, bad kumta ter ter. Man la ka sngi ngi ïap. Man la ka sngi nang jan nang jan sha ka jingtep. Bad ka Baibl ka la kren shai ïa kata na ka Hebru 9:27, ka ong kumne: Te kumba la buh ha ki briew ban ïap tang shisien, bad hadien kane ka wan ka jingbishar. Ha ka Salm u David u ong, uei uta u briew uba im bad uban ym ïohi ïa ka jingïap? Baroh na ngi ngin hap ban ïakynduh ïa ka jingïap. Ngi hap ban ïehnoh ïa kane ka pyrthei. Te lada ngi pynshong nongrim ïa la ka jingim tang ha kiei kiei ki jong ka pyrthei, ka jingkylli kaba mih ka long, shano phin leit ynda phi la khlad nangne na pyrthei? Sngap. Ngan ong kumne. Kumno phin ïap? Phin ïap pang, ne ïap khlem pang, ne ïap kumno kumno, kata kam da pher than. Lano phin ïap, kata ruh kam da pher than. Hynrei shano phin leit ynda phi la ïap, kata ka dei kaba ngi hap ban pynthikna ïa lade. Namar don tang ar tylli ki jaka kiba bymjukut. Ka don ka dujok bad ka don ka bneng. Lada ngi la kylla kaba mut, lada ngi la ïehnoh ïa ki pop, lada ngi la kut jingmut ban bud ïa U Jisu, lada ngi la ïaineh skhem ma U Jisu, ynda ngi ïap ngin ïoh ïa ka jingsuk ba bymjukut ha bneng. Kynmaw, namar kata ka daw kiba bun kiba im ha ka jingbieit, namar khlem pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Ym ju kynmaw ban pyrkhat ba ngi nang ïap man la ka sngi. Ym kynmaw ban pyrkhat ba ka jingïap ka beh nadien nadien, ba ngi dang ïa jan nang jan nang jan sha kata kaba kut jong ka jingim ka jong ngi. Bad kawei pat ka jingbieit ka jong une u briew ka long ba um suidñiew. Um suidñiew. U im ka jingim ka bym suidñiew. O, namar ba la man bha kata ka rep ka riang jong u, u la sngew skhem hangta ba mynta u ong, nga la bit, nga la biang, ngan shu shong suk, ngan leh kmen, ngan leh sngewbha. Um suidñiew ïa la ka jong ka jingim. O, don bun kiba im ka jingim kaba kum kata, ka jingim ka bym suidñiew. Don na pdeng jong phi, kumba nga ong mynne, ba ki shu im hangne ha pyrthei tang na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa ka jinglong kaba kynja doh. Hooid, ngi tip ïa ka bneng, ngi tip ïa ka dujok, hynrei ngi leh bym suidñiew, kaba mut ngi leh bym salia, bad ngim ju pyrwa ei ei ïa kata. Kata ka dei kawei kaba kiba bun ki hap ban sa ïakynduh, ban sa mad ïa ka jingkthang bad ïa ka jingkordit na kata ka jingim kaba leh bym suidñiew. U Soitan u pyndonkam ka jingbym suidñiew, ka dei kawei na ki atiar ba radbah ba u Soitan u pyndonkam ïa ka ban pynjot, ïa ka ban shukor ïa kiba bun. Hooid la tip, hooid la ïohsngew, hooid la shemphang, hooid la tip lut ïa kiei kiei. Hynrei ka don ka jingleh bym suidñiew ka dohnud. Ba ka dei ka janmiet, ka dei ka janmiet kaba phin wan sha U Blei. Ngan sa ailad ïa phi kaba kut kane ka jingïalap. Ngan ailad ïa phi ba phin wan shakhmat. Bad haba nga khot ïa phi ba phin wan ban pynbeit ïa la ka jingim, ba phin wan ban kylla kaba mut, ba phin wan ban ai ïa ka rai jong phi, ban ong ngan bud noh ïa U Jisu. Haba nga khot ïa phi, lada U Mynsiem U Blei u kren, wat nym pyneh ïa la ka dohnud. Wan ban pyndem noh ha kane ka janmiet. Ngan sa khot ïa phi ha kaba kut jong kane ka jingïaseng ban ong, Trai, nga wan ban pyndem ïa lade sha me. Map ïa nga Trai. Nga ruh nga la im, nga pyrkhat tang ka jingbit jingbiang ha kane ka jinglong ba kynja doh. Nga ruh ko Trai, ngam ju poi pyrkhat ïa kita kiei kiei kiba ïadei bad ka jingim ba kynja mynsiem. Nga wan ban pyndem rit ïa la ka jingim ha kane ka janmiet Trai, ïa ka ban pynbeit ïa ka jingïadei jong nga bad me. Namar kane ka jingim ha pyrthei ka dei tang ka pyrthei shong basa, ka dei kaba tang shipor kane ka jingim. Bad ngin sa leit noh nangne ïa ka ban leit sha kawei pat ka jaka. Ka lah ban long ka bymjukut jong ka bneng ne ka dujok. Nga ong biang sa shisien. Nga kynmaw bad ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia, lehse don na pdeng jong phi kiba la ïohsngew ïa kata ka jingjia. La ïathuh ïa ngi ba la don hangtai ha Ri Phareng. La pynlong ïa kawei ka jingïaseng ïalap ha kawei ka sngi. Bad ha ka por mynmiet uwei u nongïalap u la ïeng ban ïalap ha kata ka jingïaseng ïalap. Bad kata ka jingïalap ka jong uta u nongïalap, U Mynsiem jong U Blei u la ktah ïa kiba bun kita kiba wan jingïaseng. Bad ha kaba kut jong ka jingïalap, uta u nongïalap u la khot ïa ki briew ba kin wan shakhmat ban kylla kaba mut, ban wan ban aiti ïa lade sha U Jisu. Te katba dang khot kumta, ki la bun ki la ïa wan shakhmat ban phla ïa la ki jong ki pop, ban kylla kaba mut, ban pdiang ïa U Jisu, ban aiti ïa la ka jingim sha u. U don uwei u khynnah samla uba dang ha ki rta kiba dang rit bha ka rta. Bad uta u khynnah samla, U Mynsiem jong U Blei u la kren ïa uta u khynnah samla ba u dei ban wan shakhmat. U Mynsiem jong U Blei u la ktah ïa uta u khynnah samla. U la sngewthuh ïa lade ba kane ka jingim ka long ka bym thikna. Kane ka jingim ka long kaba tang shipor, ba dei ban pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. U Mynsiem jong U Blei u la ktah ïa uta u samla. Hynrei haba u nongïalap u la khot shakhmat sha ka jingkylla kaba mut, uta u samla u la pyneh ïa la ka dohnud. U pyrkhat ha lade marwei bad u ong, nga koit nga khiah. Ngam don jingpang ei ei, te ngan ym pat ïap. Nalor kata ruh ka rta jong nga kaba dang rit, ngan ym pat ïap, nga dang don shibun ka por, ngan sa kylla ba mut. Ngan sa pdiang ïa U Jisu, ngan sa aiti ïa lade sha U Jisu ynda haba nga la kham heh. Bad kumta la nang khot nang khot, uta u nongïalap u khot, bad uta u samla u pyneh beit ïa la ka dohnud haduh ba kut kata ka jingkhot. Um shym treh ban wan shakhmat. Bad kaei kaba la jia ynda la wai kata ka jingïaseng? U nongïalap u la ïakhublei kito ki briew. U la ïakhublei ïa uta u samla. Bad u nongïalap u ong, ko samla, nga ïohi ïa me mynne ba U Mynsiem jong U Blei u la kren ïa me, hynrei balei me pyneh ïa la ka dohnud? Bad uta u samla u la jubab ïa uta u nongïalap ban ong ba nga dang khynnah, ngan ym pat ïap. Uta u samla u la mih noh nangta na jingïaseng bad leit phai sha ïing. U wan da ka cycle, u wan da ka cycle ban leit sha jingïaseng. Bad ynda haba u la leit phai sha ïing, kumno re kumno, tang ha khmat khyndiat ym da jngai than, u la ïakynduh ïa ka accident. Namar ba u hap u slap malu mala. Kata ka cycle jong u ka la btuid hangta turning, ba ka la wan kawei ka kali bad ka la tylliat ïa u. Hadien nangta la pyntip ba la don ba jia kumta. Te une u nongïalap u la leit mareh kloi kloi sha hospital ban leit peit mano uta uba la ngat ha kata ka accident. Bad ynda la poi hangta hospital, u nongïalap, ynda haba u la mut ban rung ha ka kamra ba la pynthiah ïa uta u samla, u nongïalap u peit kumto, u ïohi ba dei da uta u samla. Ba uta u samla uba ong ba nga dang don shibun ka por, nga dang samla, ngan sa kylla kaba mut. U nongïalap u peit, u ïohi ba dei da uta u samla. Bad ha kata ka por uta u samla u peit sha u nongïalap, u khapbrip ngaiñ ki khmat bad u kut mynsiem noh. Ko ki para bangeit kiba ïeit, ïa ka jingim jong nga bad jong phi la bat ha ki kti ka jong U Blei. Ngim lah ban batai da lade. Kynmaw, U Blei u la buh ïa ka por ha kaba ngi dei ban leit noh nangne na pyrthei. Bad kiba bun ki la khlad noh, kiba ha ïing kiba sem, ki paralok parajor, para shnong para thaw, bun bah kiba la khlad noh khlem da ïasuk bad U Blei, khlem da kylla kaba mut, khlem pat da pdiang ïa U Jisu, khlem pat da pynkhreh ïa la ka jong ka jingim khlem U Jisu ha ka dohnud. Dei namar kata ka daw ki don shibun te kiba bieit ha kine ki sngi kiba ngi im mynta ruh. Nalor kaba la ïohsngew ïa ka jingshisha jong ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, nalor kaba la ïohsngew ïa kiei kiei baroh, hynrei ka dohnud kam treh ban pyndem ban kylla kaba mut. U Blei ha kane ka janmiet namar kata u wan ban khot ïa phi. Ka jingwan jong Bah Wahlang ha ka Balang Mawdulop kam dei satia ba wan u Bah Wahlang, hynrei ka dei namar U Blei u wan ban kren ïa phi lyngba jong nga u shakri barit jong U Blei, ban wan khot ïa phi ba phin phai sha U Blei, phin pynbeit ïa ka lynti ïaid jong phi, phin pynbeit ïa ka jingim jong phi, phin pynthikna ïa lade, phin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim jong phi. Lehse ka jinglong ka jingim ba kynjah mynsiem, phi la jngai, phi la phai dien na U Blei. Ha ki miet poh-ïa, ka ïing mane ka thylli bad ka suda, wat lada phi long Khristan, hynrei phim ju kiew te, khamtam ha ki miet poh-ïa sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Ïa bun kam bad kane ka doh, 24 kynta shi sngi U Blei u la ai por ïa ngi ba ngin pyndep ki kam ki jam. Shi kynta ngim lah ban ai ka por sha U Blei. Ngi ïa bun kam bad kane ka doh, la kumba ngin im sah hangne pyrthei. U Blei namar kata u wan ban kyrsiew ïa phi kum ki khun ka balang ha Mawdulop, ban ong khie joit na kaba ïohthiah, khie joit na kane ka jinglong. Phai sha U Blei, pynkhreh ïa la ka jingim, namar kaba kut kan wan lap khlem poi pyrkhat. To ngin ïa wan sha U Blei, to ngin ïa phai sha U Blei, to ngin kylla kaba mut, to ngin pan map ïa ki pop jong ngi ha ka kjat ka diengphna U Jisu. Ngin pyndem bad ngin aiti ïa la ka jingim sha u. To ngin ïa dem ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai namar kata. Ngin dem ha ka jingduwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, dem ki khlieh jong phi, khapbrip ki khmat. Wat peit shano shano, khapbrip. Duwai jar jar ka jaka kaba phi shong. Ong, A Blei, me ïohi ïa ka dohnud jong nga kumba ka long. Me ïohi ka jingim kaba rieh jong nga. Me ïohi lut ïa nga na dong sha dong. Ym don mano mano ba tip, ym don mano mano ba ïohi. Hynrei ha khmat jong me ka jingdum ka shai kdar. Ngam lah ban buhrieh ei ei te Trai. Me ïohi ïa nga, nga long briew uba la jah, uba la sakma na ka sem jong me. Me la kren, A Blei, lyngba kane ka jingïaseng ïalap. Nga sngewthuh ïa lade ba nga ïa bun kam tang bad ka pyrthei. Hynrei ngam ju pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Bad ngam shym pat la pynbeit ïa ka jingïadei jong nga bad me. Bad kane ka miet, kane ka janmiet Trai, nga ïohsngew ïa ka ktien jong me. Nga sngew shyrkhei ïoh ba kaba kut kan wan lap. Nga khlem pat da pynkhreh ïa la ka jingim. Ïarap ïa nga Trai. Nga lah ban wan phai sha me. Nga ai ïa la ka dohnud sha me. Nga phla ïa la ki jong ki pop. Map ïa nga Trai. Nga wan phai sha me. Ba lada phi kloi ban kylla kaba mut ban phai sha U Blei, hangno hangno ba phi don U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad kum ka dak ba phi ong, Bah Wahlang, duwai lem na ka bynta jong nga, ngan wan phai noh sha U Blei. Shu rah ka kti ba ngan lah ban duwai na ka bynta jong phi bad sa pynhap noh. Wat nym lehraiñ, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Kiwei kiwei ruh rah ka kti, hooid, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Dang don shuh, wat lehraiñ. Kum ka dak ba phi ong ngan kylla kaba mut, ngan pdiang ïa U Jisu, ngan aiti ïa la ka jingim sha U Jisu, nga rah ïa la ka kti ban ong shim ïa nga, A Blei. Khatduh khatwai shuwa ba ngan duwai, shu rah ka kti bad sa pynhap lada dang don kito ki bym pat rah. Blei un kyrkhu, ngin ïa duwai. Ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar ba me la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut ka jong me. Bad mem kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Hangne ki don ki mynsiem ba kordor kiba la rah ïa la ki jong ki kti. Namar ki thrang, A Blei, ban pynbeit thymmai ïa la ka jingim. Ki thrang ban kylla kaba mut, ban aiti thymmai ïa lade sha me. Nga duwai na ka bynta iwei pa iwei kiba la rah ïa la ki kti. Ïashem kyrpang bad ki. Rung ha ka dohnud jong ki. Thaw thymmai ïa ka jingim jong ki. Bad ïarap, A Blei, ba naduh kane ka janmiet kaba mynta kin ïashem bad me, bad kin im ka jingim ba thymmai. Shimti ine i por ba dang sah khyndiat ha ka jingïalam ka bor ka jong U Mynsiem jong me, A Blei, ngi aiti. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ngin ïa rwai kawei ka jingrwai. Kine kiba ïalam mynne to jingrwai pynrhem mynsiem. Sngewbha ïalam ryngkat to ki jingtem. Wat kyntait ko Jisu Jemnud, ngin ïa rwai kata ka jingrwai kaba 532 ban pynwai artat ïa kane ka jingïaseng. Bad katba ngi nang ïa